kini kena bara plakad kin penpau e kedut mat jengki ngan ko aban I penpau wat num ka e kedut mat jengki bangan I ya ka kedut mat jengki kunjuk kalong bi ko tin ka e kedut mat jengki kan hak punya itu abian hari I kunjuk Hakajialang pensai pajba ahyo Nongstony West Khasi Hills District daka Voice of the People Party haka khat santri ukala lengkot araja arpusan halor ka jing bujeli kertong ka party banya Ïeng ya ka election MDC shaka Khasi Hills Autonomous District Council na Nongstony haswa ba Ardent Miller basaya moj president ka party un ai jingkran lami katu kat ningot ki samla ki bara plakat ban persya ya ka jing bujeli kertong Kumban syukdo baka VPP kam haswa kala penbenar ka kerteng oba marbiang nongsit banya Ïeng nakane ka constituency bad hadian pan kala bujeli no daw Dr. Jurisman Yaupnyao kila mi ki jingya kran baka party kala le don bor da ka ba weng yo ba marbiang na ka jinglong kertong ya ka ba Ardent ula bu ban pensai ya kita ki jingya kran hakane ka sngi Uba Ardent mela basayo maj hakane ka sngi Marius dangkran ula pha I kitik samlara plakat pan penidor yala de pan pentik na bakim wan persya da ka jingsha elam bakla bat bakin sngap ya ka jing pensai tang sipang kini ki samla kila petno na katega jaka bat kani kala penlong yo ba Ardent ban perta bat ban pha ap yaki henry kim shamla sngap bat petno Asai kini kena bara plakat kin penpau e kedut mat jengki ngan ko aban I penpau wat num ka e kedut mat jengki bangan I ya ka kedut mat jengki kunjuk kalong bi ko tin ka e kedut mat jengki kan hak punya itu abian hari I kunjuk kari bat ka jasan riu menra ka si ka pai kmat sha ka ni ka jingalang ka bakin yo so ya ka jing pensai showi ki mam to the voice of the people party Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya